Kaseng kun nyo trip national awakening movement khnam kam shimraya kendu ya UCM ke KHGC ba Winston toni lengdo mentak sengi nama bola mi do na office kani ke jengat kendu ke khnam kelong man ya kren bat panjing syai halo ke jing penjeng ke KHADC ya ke khodop krong pisa klem khot tenda handai tang dak application badon ke jing ya pher ke bajur ba bat ke tenda apa kren mentak sengi working president ke khnam ba Thomas Pasa olong ba kawan mai kendu UCM office sendai ulang mi no buat ulang ong man ya kendu hak sengin nengkong ba Thomas ulang ba khnam ka kren syai kedar ba ka jingkwa kelong ba ya ki khodop terasi ne khodop krong pisa dai ban khot dak tenda ban penmi hagilat thai kubor man chu khot dak application khnang bakan long ba syai kedar sa upat ba mano brei hok ban yo man chu khot application dak ba wa tang hak notice board ke council ulabu jengkeliru haba chu khot application mano ki ba apply bat kumno lajit yaki ulang ba khnam kamla ban tiang ban subu dekat notice board ha office krem khot dak tendar ka basyai ulang ba house name ajar puai apu ar kidon pratli khadop terasi kat ba house name ajar apun reu apunyau ka keu se khatwei tli ki khadop terasi ka ba kham snyo lengo kat kum ji ong ba Thomas kalong ba ha ki work order ba ai sen breu ban krong krem kedeu ai ya kador bakin seu se council ba Thomas ulang bakin wan ban budin biang ya kini kam ban kendu USM hak sengin nengkong lawan sini sports council dekat jing temu ban kendu ya ICM dari dang mentan sipang ila mi no tentang meeting bat i laung ru yang iba blessing in la ban kendu hakam sinu kong dari situ Tuesday pangin si kendu i berkamat i kadai halor ki check gate kumba nakaliang ka jing kumban pun kamau haka apno trik mulai June aja pun riung wan ai ka wei ka dorkas sa kami jong siam bat kani ka dorkas ka la mila attach rang ru ya ki khatwei tli ki work order ki ba ka KHDC lembaga trade department ka IY but hakani ka dorkas kai ka jikwa ka jong mila so sai kedar ka la poi ru kami jong siam mila tho sai kedar ba ka jingkwa ka jong ni palong ba ya kini ki check gate ki ba ka KHDC lembaga trade ka IY dei ban pelat lembaga ki kot khubor ban khot da ka tenda ki ba syai ba ki kenten kam don jing artin ji ta te ngiyo ina ba nakalyang jong CM menen kesni ilaong ba let's say kila khot ika application hari ngi ko ban stress kadang ka jing ya perti application tenda pi ban khot application ban khot tenda ka per bak labak habang imani ka ri ka ba jong ri india ba ya lembak hi an ka tendering process ni ka notice inviting tender ya ka bangi khot ni keren ya ka notice inviting application but ya kata application bagi khot ni te bi ya ka bangi persyahiru yang de ban khot ka tender bai but nak yang di CM ila ong ba ya kini ki khatwei til gi la IY hadin ba labu ya katakan notice hapo kan notice pun bat nakaliang ka jongi kay gastos ka jongi balong ba kin kho ai kot khobor khot i applicant wan ka tender ha tender system dan artli ki tender ki bid technical bid financial bid bat unu no tender ba di hok ban yo balong solon sa ban suang ba kin bu tang itai application man khot application hapo ka notice board jo ka KHDC nakaliang ka jongi ngimla ban piang bat kawai ru ka bentah halor jongki number of check gate pi nakaliang ka jongi lembak ki RCI ni alam ba ki check gate year wise kebaki jadi si kelai sini kiran kumne ajar arfoi arfuar kidan pratali kini jong katri ma nganum keren jong forest arfuar arflairu kidan pratali ajar afsa usan kidan khandai tali arfusa usan kidan laitli arfusan arfundri kidan spautli bat arfundri arpunyau kidai khadwai tali bat ni iru nakaliang jong i CM bai ong ba ki don ki gate ki memensua ki bilang illegal tengi kwa ban pensong tu ya kena legal aspect habu ong illegal mot ki gate ki ba shu banyak ki berusimen claim yo wo botar claim yo bajing bit nang no kini ki gate ki bangi keren mangi kini ki pra kandai lai sipong bat khadwei kini ki gate ba yo ya ko order ki ba ki CDC kala ai population mot kim dei shu ki illegal dan kalian ke jongi ni wa ban pensai ba let's say kai ke bangi
lap lembaga RTI kim dai bangi syukran mangi Henry kidai ki jing sisa baro but sakawi ka bentaru kadon ka jingong nakaliang jong i CM ba labu ya kini ki check gate ban khang ya ka jinglum illegal kamamut la legalize ya ki illegal pi la legalize nomor ba kidon ki illegal check gate ngin ai no ka walk order ngin legalize no iki kai ka jingwa ngi di bantu na kan check gate kim dai bandan kani nadu ka for NPP UDP ngelakukan kim sngap ya kam dai ki bang iklam pensnyo ha ki isi blarin nata kada nakaling majongi ngin sawan biha kasimon dia banyak kendu banyak transyai bhawadi ya ka halor ka ai ka jing su ka jongi bat keman su ban yang sisen ngin kwa ba pen khatang application bar ka jing bat kini ki work order masuk pelangan ong bengi ko pi khat witali habaro ki work order claim mention ya ka price claim pentip ya ka dot kini ki work order kindu puli baro oi ka work order kamdon garit pi hakajin sya kat lung ka kami habara isu ya ka work order garit ni bendan bu kontraktor ni ben siu kat ta si sinam sya ka de sekonsel ban nakaliang ka jongi ni sok tu ba lada ka isi ka ang kasukhat application kumno pada penrai no na ya application jong pin accept takano ka system berhabakut kamdon ka jing thau ka ba benia bolong supported by law manong yakini nginai na kata ka daw nakaliang ka jongi ni kwa bakin long bait da ka open tender system lemba ka jing flight advertisement hakikat khubor but kajing mentoy ka district council kalong lari gile kumta lembaga ni ka open tender system ka district council kan ana ai why get so highest bidder ka badi garukam but kalong kajing mentoy ka KCDC halor kajing yo revenue ka jongki te nakadaw nakaliang ka jongi ni pensyai but ngin sep wani kendo yang ya ICM la da ikhat yang ni marang dokumen bai ngi ka jing ka jongi bai ong wan bang ini kendo tinggal awan jing syam tar si to ha jing bon kam ngim la ni kendo hendak ngi chmi ti ben khat bang ini ya keren markhmat ngini open i ki ko isla ki bang nak leng jong ngi la yo ban kalek lembaki RTI